Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai yepi baro ki parlog ki baju sultanat banskat ban pej yiki jiruai khasi barkumju ki baju sultanat bha ban pej ru yiki niki film khasi hani ngapor ngadon haka studio jong ka LJ Film Studio parlog ngadon ban pentip shapi bangin pelait ya kawai ka jiruai khasi ka balashim naka film halano seb ya kane ke jingruai shapingan hair la penbet penbiang lani la kompos dei ba kermen umba ban arwai dei ba di barban umba bat ikong iba warba bat ya ka jingtan jingput hakane ka jingruai la penbet penbiang the way na ki music director ki baju tembha haki film sound kombangi tip baro ka kerteng ju dei jojo kumban shipan kan mau ya kane ka film halano sim manswa la jusna tengru haki snam ge balalai la slam ha manswa la jusna teng haka kenja short film ka baki pai ba kilai ga jing kershan shibun ba bad dei leng ba ka jing kerpat jing ki pai ba baki kwa bani i ka ne ka film pat haki perda ki bahe lane ki cinema hall ke bangi tem te de na kata katau na kalian ka jongi mentai ngila asna ya ka ne ka film bad ka jing shoot kadang ya skmat bad shen ngi kerman bangin sayo ban plait no ka ne ka film ki artis ki bangila bujli hakane ka film ban ak hakane ka film ki kentup yo samla lam koridor kharmandai usamla don kupar shadab bar ka samla bari kharum noin kini ki artis ki bala ju akru haki music video ki babon bha ki bala pau ki bala ya yo bha jong ka LJ Film Studio Tiki artis ki baak mensuai katu ka serial halon osep ka ba mensua ki berangi don mentah tak duduk mentah hak ni ka film udai satang ubak stanwell mani hak ba ubak stanwell mani ula shim ni ka benta negative rule ane kumu villain baki ong te ubak stanwell mani kumbangi page hapor ba shooting udai sisa ubri ubabet ban ak kumbangi i kan ka rule bat ngingi scam bakane ka jingbet jumba stanwell hakane ka negative rule kan kring bhai ki pajba hakane ka film te ya manta swa paralog ngin sakhi ya kane ka jingruai ka bala shim hina kane ka film halano sep ka bala ai kerteng shapingan hair ya kane ka jingruai paralog ngin plai pajba haga khatwai tarik haga por sanbaje janmit haga YouTube channel LJ Film Studio ngingai pajba bapin ai ka jingkershan ka bapurai kane ka jingruai bat ngingai ka ni ka jurai kan sakring bhai phi pai ba bat ka ban sa penso tanat susu ru namar kumbangi i bah ki jurai ka LJ Film Studio ki dei ki bla ya yo bha du kata ta ba ka bala kring bhai ki pai ba ngi ba kan ni ka jurai ru kan kring susu te tang de kini pai ba ngi kerpa ji phi ba phin ai ya kan ni ka jingkershan ba phin pe ya kan ni ka jurai kan mau ha ka khatwai tarik ha ka por san be je janmit ha ka YouTube channel LJ Film Studio khublai shibur